Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kasengkentay Maukar Welfare Organization hakakat arterik urisau arjar kat kendai kala pelong ya ka Carnival Festival ka tamasa khawai bam bat kumju ki jingile kai sngubha nabenta ki nongshong shnong bat kumju ki nongsha khot sngubha yakani ka tamasa la pelong ha National Darbar Hall Maukar hagabalawan ban sakhi langru dau PNCM MDC ka Maukar Pentorm Krak Constituency uba WHD sengkon bat kumju ro ki wei gireu pau khmat jong shnong Maukar Kajing temu bahakmat jongani ke tamasa kalong ban penmi pisa nak benta ke play school ha ka jinglot ke basilak tam nak benta ki heb barit kentai bat chenrang ki ba ar hado laisnem karta ban saple ha ubnai leber jong snem arjar arpo laisno khtilang ha kani ke tamasa da ka seng samla Maukar bat ka Maukar Sports Club ki jingle kai ban penbernya ha kani sngi ki kentup ya ki jingle kai roulette car race fishing the bottle hit the tin throw the ring fishing pond bucket the ball score the goal bat kiwe ki jingbam babun jaj kentup ya ki jingbam tenrai khasi ba penjau dot ya ki nongwan bam kum ga dok siar ne yong dok siar tit dok jem dok khle justem japulau kum ju ki jingbam dekhar kum ki pani puri ata umpnyang bat kiwe kabakong san ka jing chmu jangi sengkentay kalong ba in play ya ka play school ka keteng jo ka school ngila ai Lasara play school kani ka school ka bade ya ki khna khlung ki ba po ka lai snim ban ya kani ka school la play da ka jinglot jong ka seng ka ba kasing kala lum ya bisa klang na kabanta banyo pelut na kabanta kani ka school bahabangi kuseng kentay niyo i bakidon katu kidon ki rio kentay ki badon ki khon ki barit ki ba kim don por bani tre kim don por ban bu hakis kim la ban bu hakis school ki barem dor ti lai perkhat ba kum kaseng bat kum ngi ki kentay ni don kam man ai ki jingirap ya kum kini ki kentay ki bam dala ban bu ki school ki badem dor ti ni pleno ai kini ka school bat ka dor jong kan ka school ka ba ngi mang bakin siu kini kalong ka bacem ha habai ya nujon bat kiwi bat ki school ka do pas nang mukhar ka asu hai ni ya kan kam bat kini kamera ka biang ba kalau ka kamera ka he ka biang ba na ka manta kini ki khna ki barit ki ban syong ha kan ka school ang sang san ki long kami ki badan ha ka dong ki badan ki kondret ki kimla ka nom bu syaki school ki play school ki ka kamrem tingi ka sing ka tema har mila biar bahaya ka do jongka ka admission ka long raspa kaman pi kalong laispa bat ba lihap ban siu yaki nong hikai ru iwe sau hajar bat helper iwe ar hajar lakum no kajing pen krek jungi nak bentakan ka play school ka bangila ada pen krek adu kimi kisuki ki toys mo tum tu kumba ya bu dem kiwe ki badan ka play school te lakum no silak tam ila lut Tadi nak kata daun ni hak banyak sah, banyak penmi pisah, kum kimiki. Jingdon kam semua jingdon kam ni kum kimiki pes ke. Imut ban sedang ya kan ke sekolah sem tinggi dan persang ban kot sepomut.